India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kat barang mi kisngi ke jingjele jong kinong di drok. Bat ki bapen kami udroks kalanang jur hadu baki briew ki badi menta ki mleran bat kim tingshu bandi wat ki jaka paidbah ha ka mynsngi mynshai ru. Kawe ne ki bakum kini ki jingjia. Kade halor ke jingyo ban ringdor ya arngut ki briew ki badang bunkam ban penon kam ki ternya injek ha ka bandi i udroks. Kat kum ki jingtiep balayo lum long bakine ki arngut kinong di droks kilale ya kene kakam ha ka mynsngi hajan kawe ke dukan ke bakhang bat ke bompat beli ke badan Hapolo hajan ke Green Hills restoran. Banyada ya kadur khmat kini ki arngut kila phai de kamet shadin khnang baki paidbah bayat bayang kin om yoi ya kadur khmat jongki. Katkum ha kadur ki balapau la sakhiru ba uwe ne kine ubadang sei uthnya bat te artat ikakti banlap ikithet ban yo injek yu droks. U menteri sarkar ba polling do ubala pentip ba katkum ka jingkhen balayo lum ka jingdon jugi pa penon kam yu drok apo ka jela kidon hadu kumba arlak siteng ie bat nakal yang ka sarkar ru hadin bagala sakhi ka jingkan rei jong udroks ha ka jela khamtam ha kanong ba shilong kelabu ya ka thong ban rat dingkhong na ka ba penlong ki jingalang pen sngutu paidbah bat ru ki jingatrilang bar ki borsnong na ka ba pentrikam ya ka project ya ka bala tip kum ka dream.